MeghalayaPost.news. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council Ri Bhoi District bad ki nongïalam ka Meghalaya People's Social Organization ki la hiar sha ka shnong Nongspung B na ka bynta ban leit jngoh ïa ki san tylli ki longïing ba shah ktah na ka jingtih khyndew na uwei u lum ba don ha katei ka shnong. Ha kane ka jingleit jurip la ïalam da u samla Tony Shylla, Secretary, bad u samla RC Thangkhiew, Vice President ka HYC Ri Bhoi. Bad ryngkat ki nongïalam ka MPSP lyngba ka Kong M Wanniang kum ka President lem bad kiwei kiwei de ki dkhot na ki artylli ki seng. Kitei ki san tylli ki longïing ba la shah pynjulor da ka jingtih khyndew ki kynthup ïa ka ïing jong ka Kong Lijenta Sungoh, ka Kong Primika Sungoh, Kong Womphir Dhar, Kong Mana Suting bad ka Kong Kerning Sungoh. Bad kaei kaba ktah bha ïa ki ka long ba u trai katei ka jaka tih khyndew um treh satia ban siew ïa ka jingjulor ki ïing ki sem bad ka jingthung jingtep, ha kaba u la shu kular ban pynkhuid tang ïa u shyiap bad ka khyndew ba tuid sha ki ïing ki sem kitei ki longïing. Kitei ki nongïalam ka seng ki la dawa ba dei ban siew ïa ka jingshah pynjulor bad lada u trai katei ka jaka tih khyndew um siew, kim banse ban ïaid da ka lynti jong ka aiñ bad dawa ruh ban sangeh ka tih khyndew. Jong nga kane nga kynroh hi da la dei, ym dei kaba ai ma ki. Ki ai kato tang khyndiat te. Kamar nangne ki ai. Nangne ki ai. Kane ruh kaba ka pynjrong hi nangne. Ka dian. Hi mynta la ïoh jong. Ni ka bang ding rong cham long ra ki kumne. Ïa ka bad miet bad sngi pait lut hi. Kane ka por ba dang wan ïa keiñ ba la ong ka bi trai keiñ. Pait keiñ kan pun. Ki dei ban pynkloi kane. Dei ki bnai ba pynwan ban leh ka. Ang sukar ka sar ni. Ang ban ïoh shong, tapi kan ang ïoh shong. Kane ka hap shna thymmai ma. Shna ni ni nong tu. Khamtam ka dei ka sing. Ai ba hynriew. Ka jingjia nyngkong. Dei ka jingtih ti u lum kan. Ka jingtih ti u lum long ka tu nyngkong long dang duna khlam ka tuid bulu malamang ka dadap hynne. Hadien kaba ar ruh ka kham jur khyndiat. Hynrei ka jingtuid ba lai sien ka kham jur mo. Katu ka ïing kawei ba kham jur eh, kane kawei. Long tu lai ïing pat ki dang ktah hi ïa ka ïing sem ka jong ki. Mut ha duk ini ka sien kan. Mar synrang slap mut ka jingtuid ka rang, ka kam tuid shuh, da slap ka tuid ba. Te khyndiat ka kan. Ka jingduh te ka long ka la palat mo. Ka kheiñ ka ïing ka sem. Mynshuwa kane ka ïing ba peit ba ïeng mynta. Mynta shi 3 phut 4 phut. Ka jingjylliew. Tang ba mar shu wan tuid khyndew kumne te la kynjang noh mynta. Da wan slap ruh lang da bor shu jingei. Te ba ka ba ar pat long ka jingthung jingtep kan. Peit kumne kwai ki jhur kiei shi thung kan. Ym tam don shu mar shu wan khyndew long la ïam. Na ka Forest Department ruh kam da i biang. Bad na ka District Council ruh pat ïoh. Bad na poh DC office ruh ym don ta ka NOC kaba ïoh ban tih ti kulum kan. Ka jingkren mynne ka dei ba halor tu khubor ba lait na kane. Ki ba dei u mar shu i tu khubor u phone ïa nga ba ong ba kane ka jingjia ka jia mynno. Te ïathuh ïa u ba kane ka jingjia ka jia naduh bnai hynñiew ne hynriew mynta. Tang ba ka jingïakren ka jong nga bad u, tang nga kren u, ïathuh ïa u ba ka jingpynïaid, ka jingïapynbeit bad u trai jaka ka long la bun sien. Hynrei kam poi shaei shaei. Mar u ong beit la ka bynta ka jong u ba ban pynkhuid beit kita ki khyndew kiba la dap kita ki jaka mo. Hynrei na ka liang ka shnong bad ryngkat ki trai ïing ki la pynbeit ba pynkhuid. Hynrei ka jingjulor pat hap siew ban bai julor mo. Ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingthung jingtep. Ïa ka kren ïa kata. Bad u BDO ruh u ong ïa ngi ba kane ka dei ba Ngi dei kum ka shnong ryngkat trai ïing ba ngi dei ban kit khia ba kine ki trai jaka ba pynjulor kan jaka ne ka jaka hangne ka thaiñ ka jong ngi ba ka dei ba don ka jingsngewthuh lang. Ym dei ban lah shiliang shiliang hynrei ban dei ka jingdon ka jingsngewthuh lang baroh arliang. Ta ka nongrim mo. Katu ka jingkren ka jong ngi kaba ïaid khmat ba bun sien. Long ka jingkren ka jong ngi ba ong ba peit ka jingkulor ka la don. Hynrei u kular ba ngi, ngi ka shnong bad ngi ki trai ïing mo kiba shah julor ong ba u siew ne ka bai nuksan ong um lah. Hynrei ong ba tang ban shu pynkhuid khyndew. Hynrei ba pynkhuid khyndew da wat ki trai kim lah. Ki lei ki nongwei shi sngi da ba sah shi jngai mo. Kano kano kin lah. Hynrei na ka liang ki trai ïing ki ong ba ngi ba ki dei ban ong kan la ki lah ne em ha kano ka rukom. Lei shu ong ba kim lah. Ki kular ba tang ban shu pynkhuid. Haduh mynta to pat kular ïa re. Shu ong ba ban pynkhuid ba. Ta long ba ka jingtah ka don de ka jingsiew de ban don long ka jingset mo. Namar ba ngi ki long ba sah shini shini ban dong. Ngi im da ka rep ka riang. Te ha u peit hangne harud ka ïing ruh don kwai ki pynpaw ki thung. Baroh shi katta ki ïoh ban kheit. Ïoh ban die mynta pat mar shuwa tu khyndew tu la ïap. Tam ïoh shuh ban kheit. Te na kata ka jingduhnong la duh. Ka long kata long ka ïing ka sem ka dap khyndew. Jong ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, Ri Bhoi District, ryngkat bad ka wei na ki seng balang mo, ka hapoh ka chem Ri Bhoi, ka MPSO. Hadien ba ngi la ïohi ïa ka jingjia kaba la jia hapoh jong kane ka shnong Nongspung B, ha kaba ka la don ka jingtwa khyndew, ha kine ki sngi, ka dei ki sngi kaba jur slap ha. Te kine ki khyndew ki la tap lup ïa kine ki ïing, ki la ïoh ban wan sakhi mynta ka sngi bad ha kine ki sngi ruh mo na ka liang ki press bad ki media ki la ïoh ban sakhi bad la ïoh ban khmih ïa ka khubor. Bad hadien jong ka jingïohi jong ngi ïa katu ka khubor, ngim lah khlem da shu sngap lane shu peit kai mo. Hynrei ngi la ïoh ban ïakren, la ïoh ban ïaphone bad u rangbah shnong, bad ka shnong Nongspung B. Te hadien ba ngi la ïoh ban ïakren, ngi la ïa wan mynta ka sngi ban sakhi lane ban lap ïa ka jingshisha haduh katno kane ka jingjulor lyngba une u khyndew uba la tih nangtai na jrong lum da uwei uba u bym dei u Khasi. Te hadien ba ngi la poi hapoh jong kane ka shnong, ngi la ïakynduh ïa ki, kiba shah ktah ha ka jingtwa khyndew lyngba ka jingot khlem akor, ot be-aiñ da une u trai jaka bym dei Khasi. Ngi la ïoh ban ïakren bad kine ki trai kiba la shah ktah kumba ong mynne, ki la pynpaw ha ngi ïa ki jingeh mo, ki don katto katne ki longïing. Ki dei ki san tylli ki longïing kiba la shah ktah, lai tylli ki longïing ki dei kiba la kham shah ktah bha. Ki don katto katne ngut ki longïing kiba ki hap ban sah noh sha uwei jaka namar balei ba ym long shuh ban sah ha kata ka jaka. Te hadien ba ngi la ïoh ban ïakren kumta, ngi la ïoh ruh ban ïakynduh markhmat bad u trai jong kane ka, ba don ïa kane ka jaka, kane ka khyndew ha kane ka shnong. Te ngi la ïoh ban ïakren, hadien ba ngi la ïoh ban ïakren, te ngi la ïoh ban ïapynbeit bad na ka liang jong u u la kular ïa ki briew shnong ba un sa ïarap ïa ki jinglot jingsep, ïa ki jingduhnong, khamtam ïa ki lai tylli ki longïing bad kumjuh ar tylli ki longïing kiba, san tylli ki longïing kiba la shah ktah lyngba kane ka jingtwa khyndew. Na ka liang jong une u trai u la pynpaw ha ngi ba un sa ïarap ïa ki bad ynda la rang ka bneng lane ynda la rang slap un sa pynshna ruh da ki kynroh ban ïada lane ban lait na ka jingtwa khyndew. Te ngi la accept ïa kata, bad na ka liang jong ka shnong ruh, ryngkat bad u rangbah shnong ngi la ïadon lang ta ka sngi kin ïa shong pyrkhat ha kawei dei bad kane ka bynta ruh bad kin sa buh da kawei pat ka meeting ba kin sa ïakynduh ryngkat bad une u trai markhmat ban ïa pynkut noh ïa kane ka jinglong jingman lane ïa kane ka, kaei kaba la shah ktah ïa kine ki briew, ïa ki nongshong shnong jong ka shnong. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam seng balang hapoh ka Them Ri Bhoi ngi dap da ka jingsngewkhia. Mo, ngi dap da ka jingsngewkhia namar ba kat shaba ngi phai, kat shaba ngi leit, dei ki trai ri, ki trai muluk hi kiba shah ktah nyngkong. Haba ngi phai sha ka diang, haba ngi phai sha ka mon, haba ngi leit sha ki bynta bapher bapher, ki khappud hapoh ka jylla Meghalaya lane khamtam hapoh ka dong Ri Bhoi, ki trai ri, ki trai muluk ki dei kiba shah ktah beit. Ki long shisha tang ki nongthoh ding. Ki long shisha tang ki nongtong um. Te ka don ka daw balei ki long kumne. Ngi pynpaw ka jingsngewkhia bad ngi da kyntu jur ruh. Namar kine kiei kiei baroh ki mih da kaba burom, ki mih na ki nongïalam shnong, ki mih na ki nongïalam raid, nongïalam hima. Te ngi da kyntu jur kum ka seng kaba peit namta ka bha ka miat jong ki trai ri trai muluk, ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei, ba sngewbha ban nai pat nai pat tba palat ïa ka pisa. Sngewbha nai pat la lot spah palat. Namar ba ynda ngi la ïap, wat tang shi tyngka ngin ym lah ban rah sha bneng. Buh ïa ka khyndew ka shyiap ha khmat, buh ïa ka ri ka jaitbynriew ha khmat, buh ïa ki paradoh parasnam sha khmat. Ngim kwah ba kum kine kiei kiei kin nang ïai bteng na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi kren da kaba shai, ngi tip bha shaphang ka jinglong ka jingman jong une u trai jaka ba dei u bym dei Khasi, ngi tip bha ïa ka story ka jong u. Te hynrei lada um lah ban ïa cooperate bad ka shnong bad ki briew shnong, ngi marse ban hap ïaid da kiwei pat ki lad ki lynti. Te hynrei hashwa ba ngin pynkut ngi sngewbha ban ong tang kumne ba kiar rai maw rai ding, wat kmen ba phin ïoh pisa, wat kmen ba phin ïoh pisa kaba tang shipor, hynrei pyrkhat na ka bynta ki nongshong shnong, pyrkhat na ka bynta ki khun ki kti hapoh ka shnong ka thaw. Kane ka long kyrpang eh ïa kito kiba ju mlien ban die lilam ïa ka shnong ka thaw. Kane ka long kyrpang eh ïa ki syiem ki raid kiba dei ki nongïalam kiba ju mlien ban ïa khaïi ïa peiñ lada ïap u baduk lane lada ïap ki briew shnong lane u paradoh parasnam kam lei lei namar balei ngi la ïoh ïa ka pisa. Kane ngi da kyntu jur ba lada ka seng bad kum ki seng kiba trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang hapoh ka Bri Hynñiewtrep, ngin ym ailad bad ngi da kyntu ruh ïa ki briew shnong ba kin ïa kit khia ba kin ïa long kit khlieh na ka bynta ka dong ka thaiñ lane na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngim don ei ei tang kumta hi ngi pynpaw. Te ngim kwah ba kum kine kiei baroh khoit kin dang ïa jia biang nangne shakhmat bad ngi khmih lynti ruh ba ki nongïalam shnong kin dang ïai bteng lyngba kane ka jingkwah sbai jong kita kaba ki lilam noh ïa ka shnong ka thaw, ïa ka shnong ka thaw lane kin pynjynjar ki nongshong shnong jong ka shnong hi. MeghalayaPost.news.